Ipriang subhai pi baro shakani ka program jangi to tip iki an. Kapang bangin nya palio menta kasi ka Mental Health Care Act 2017. Iba don rangkat lemban ngi ban penchai halor ni kapang ide i Dr. Arvin Nongpur iba dairu Assistant Professor jok ka HOD Department of Psychiatry hapo Nigrams. Kublai ba? Kublai sipon. Tiba kumba to batai lem ngi kandiat chapang kan ka department ka jong pi ka psychiatry department. Tengah ni department jungi hapo Nigrams kelas tang do arajar pau. Tengah il dia join arajar khat lai. Te fi kan ni ka department jungi kumba ki brio ki prakhat ki ong Department of Psychiatry. Bon ki long ki artatian ma banwan. Le se ba ki prakhat ba ki brio ba wan chakani department dei bam biang ga jing mut jing prakhat bam bet ka kli sha new ben dan don jing le aran. Tamba ka gwing ko ban ong ba pi ki bon ki cha jing pang bangi pen. Nalo ngala ban ong tang ki brio le se kala ban shong tang ka jing bam yo thia. Lane jing bam ya suk ha ka yeng jing shong jing man hayeng hasem mla ban concentrate aga jing puli le se ki khna lane ki rong ba bamla ban long shulong leng a pisa ben lane ha ka jing ya shong kha shong man te bon kum kita ki ija jing pangru ki wan bha shangi te kumbangi juyo sngo man ka pormo dangi kran chpang kan ka psychiatry department ka don mai kata ka jing sngo le ran ki brio ban let ki doktor ne ban ong ba ngin let psychiatrist ka e ka ba pidon man ong halor kata pi long le se kapor menchua bon ki ba pet dan ga jing sumar padan ki kei boro te bon ki ba pang kani ka jing pang mental illness lane jing pang ya jing bor jing prakhan kilong ba ki shubo ya ki ba ki la set ya ki ha ki set up kimbalong ki asylum le se ba mdan ka jing sumar ka ba paka hendri menta kat ba ka jing start science kat banang advance ngila bon ki tawai ki dashin ba menta ki bon hi ki jing pang ki dei ki bala man sumar te kam dan shu ka jing ya pher long kum kata ka jing pang ban wan cha department psychiatry lane ber sakano no ka department kum le si da fi pang ka po fi le medicine no fi pang le si fi pang ki khlai fi le urology fi pang jing long kan thai fi le po obstetrics gynecology te kam dan shu ka jing ya pher ka ta hnrei ha ka jing mu jing prakhat jing ki brio ki dang dan hi ka jing ka ta ka jing le si ka jing sung artatien le jing sung le ran lane ka jing ban wan cha khmat ban ya selok pan ngi hakini kata yo baladem ngiladep rakhe ya kata ka World Mental Health Day World Mental Health Day hakas pau tarik Oktober ke e ka bapil dan man ong halor kani ka sni bat balengi rakhe ya ka te fi ka long kumni ka nadu ki kum ong fi kani ka mental illness lani ka mental health long ka konthop lam dei e tang ka long ka jingpang ta mental health long idon kam fi mental health ka de ke long bangi la ban dan ka jing suk jing san ha ka jing mut jing prakhat bat ban im ka jing im ka balong productive long bangi la ban sei so na ka jing im mde ka balong stagnant ka da ka mental illness of course long ka jing mut de ka jing pang te na du stem khnai spa khnai pu ar hi class tang kani da ka World Federation of Mental Health class tang ban rakhi kani chpau tarik October ningkong ki mut tang ban shu ban pen mi awareness hendrei suki ka World Health Organization ru kala shimi kani but how manus nem chpau tarik October ki rakhi kani ka World Mental Health Day but bon ki ri ki rakhi in fact uni banai October bro we hi kum World Mental Health man te da kani ki dan ki la ki theme la ki slogan ka we ka de ban bon ka awareness nam ta kini mental illness sa ka we ru de ban pressure ya ki sarkar ane ki bor bakin ai bakin seng pisal ane bakin ai lang kumno ban wanra ka jing kumno ong ka panwanra ka jing bha ba ya dei bakani ka jing sumar ya kini ki jing pang tiba ka kani ka Mental Health Act balai ka ka bala pelong ya ka government ban pen mi ya kani ka Mental Health Care Act te kani ka Mental Health Care Act arajar khan yo ka dei ka bala prakhat ka sarkar namar ba ka sarkar kala assign ni ka to ka United Nations Convention of People with Disabilities te kala don kami ka sarkar ban namar ba ka we na kini ki mental illness ru ka dei namar ba ka don hi apo ojo kani ka People with Disabilities ba ka UN Convention te ka don hi ka act mli ba kani ka act rang wan dang manta ngila ju don ki act na do mcha por phareng ru te ka ba replace kani ka act bam ta ka di ka ba ka Mental Health Act khandai pa phrapun yo te ka sarkar la por ba ka examine ka lab ba ka don ki jing duna hi kani ka act khandai pa phrapun yo ba le se ki pet ba ka bor jong ki nong pang hi ba pang jing stom kum ba define
ya ke jing stom mental illness ke pang jing bor perkhat ha ni ka ak kaduna ka ban ai ba ai ka bor ba ka hok jong ki te kila asna ka ni ka ak kila bu ka bil na du arjar khat lai ndre kala an hadu arjar khat nyu but hadu arjar khat pra kala 1 into force te kani ka an ka long ka ya pher but ka tu ka barim nomor kani ka kham ai bor ki nong pang kam ai bor su iki ke ka provision jong kani ka act phi kani ka act nam kila thau banya da phi ban panya chaprang ban panya chakmat ru but ban ai bor bar ka hok jong ki ba pang ya ka mental illness katari ka wai mo bat boru hakmat ya ka sarkar bahkan penbiang bat pen ai lat ya ki brio ba pang mini jing pang bakin yo ka jing sumar haka dor ba ki la ban siu ka bu lu mdai tang ki nong pang mdai ka sarkar ka bu lang kata ka responsibility bahkan la ban provide ya ka ban bagi brio ki la ban yo ban shim jing sumar kumno kani ka an len kala banyada ya ka hok jong kitu ki ba don kani ka jing pang jing shitam phi long kum ni kan ka sisian ba ki brio ki la pang ya kani ka jing mut ka bor prakhat ki la shim bej ba kim la hi ban decide la ne ban rai de la de ya ka jing sumar jong ki phi kani ka an ka penya phere kata kani ka an ka shim bej ba no brio la ne ka brio ki don ya kata ka hok jong la jong hi la ne ki ong ka human right la ne ka right of people with mental illness temta makiru ki don kata ka hok da kani ka an ka ai lat ya kata ki brio baran kum ni jing pangru bakin shim bat bashim rahi ka i ka jing sumar baki kwa ka i ka jing rukom jing sumar bakim kwa perkila ban rahi dala dehi ya ka i ka rukom jing sumar bakan nos ngi ki kwa ban sa hospital lan da kim kwa ban sa ru ka shong haki nong panghi tiba phila ban batai khamshai halor kani ka mental illness leni ka jing pang jing stom jong ka jing mut jing parkhan ya ki pai ba ki jongi phi kani ka mental illness kumba kani ka ak mo ka define long kani ka bakta ya ka bor long ka jing mut jing parkhan lani ka jing sngo jungi lani ka jing yo i ya ki ki bam dan jing yo sngo ki bam dan lani ka bam tip shu ya ka por lani se ka por mit ne por sngi long ki long klumar hadu ka poi ka por ba kim la shu ban sumar ya la de ban rai lani ban decide ban tip ka ka badai bar ka bam dai te ka shimru ya kitu ki bab stom lese ba nakajing di pen bua jong ka kiat bagi drugs ka shimru ya kita hanre kam shimpat ya kitu ki ba lese ba duna ka clean nadu dangkha lane ba duna hi nadu pa kidang red kum bagi ong kani intellectual disability lane ka mental retardation tiba kumbangi ju asngo manta bon bahagi breki ong depression suicidal thoughts kini anxiety bangi asngo bon sien bagi breki she ba ya tho lani ki ong ba pang depression ke kani ka depression pi ka jingpang depression ka major mental illness fila pan ong rumo te long lada ka malumana mo nangi ngi don hi kita ki por mo bangi long is ngosi ngim tre ekran breu ngim don jing kwa ban bam myo thia tama kalong temporary hendai sisir bagi breu ngi bangi hapan diagnose ban ong bagi yo ta ka depression kum ka jingpang tamta ki dei ban dan la kumno ru mdunai ka arta yo mo kila banum man sung that be ka bormet mkwa ban le trekam mdon energy ka jingmut ka jing long ka jing sngau jung ki long sngau si ba bro isngi lani kita la ban dan ru ka jing pam yo thia ban mi don ki na ki ru ba kham yo thia kham bon mla bam dab ki prakhat e ka i bas khamat ka shu dum ba ki sngau ba mdon lat mdon ru kom shu da kala jurle ka pon ki ong ba mdon lat shu nga da ka ba e bang shu shim ba ya ka jing em la jong ki long hopeless long wordless but ki long helpless kata de ki ba de ki adon kum kita jing stom tum tangi la ba long ki bagi suffer from long kata ka jing pang depression te mdei ba fi ju long so si ar singi ong ma fi long depress te anxiety anxiety mano bom dan anxiety bo nangi ngi don be kita ki worry ki jing long ki jing mut jing prakhat ki ba jing khuslai ha kamet hendreng ngi ya be la ka im ki kam ki jam ngi pendep ki ngi le ni de kala jur kata ka anxiety kalong bahadu ubri umla shu ban trekam ban pendep ki kam ki jam menta ban mi na yeng ru umnut ban prakhat ki ru sep tieng ba te de kala jur hadu kata dingila ban diagnose ki kum ki anxiety disorders but anxiety disorders ki bon mdei tangi we te long de ki wan changi de wan chakmat tingi hapet kin ka kata ka problem baki don tu kini ki jing pang ki lai kan thop lang hapo kani ka an hoi ki kan thop bi marba ki ani ki mental illness hi hoi te ka kata ka jinga pher hapadeng kuma phila ong mane badon ki an ki bahaswa
Kaya ka jinga pair jong kini ki an ki bahaswa ba kani ka an ka ba mentah. Kumbang ong meneru nomor mensuang ong fi ka an ka pej bahaya ka jing sumar ka ai to ka jing sumar ka bu kendon ni kini ki jaka sumar hendri kam ai bah kam concentrate ay ka hok pat ba kani ka mainly kani ka an ka concentrate ka hok jong ki nong pang hi ya kata ka ka an ka ban ba te ka kum ki nong pang ki don ru ka hok ba kin yo jing sumar kum ki nong pang ki don ru ka hok ba kin yo jing sumar ka dor ka ba kila kum ki nong pang ki don ru ka hok ba kin la ban shim kum ka legal service la ban approach ki legal service free of cost te kini ki hok ba kini ki nong pang ru ki don kum ba dan lem ki wi ki ja jing pang te kani ka an ju kam kwa ban discriminate kan pi kani ka an long man cha ka kani mental illness kam kwa ban discriminate long fitan mental illness te fitan ko wi ka ja jing pang kap kwa an pendunaru ya kata ka stigma ka badan ba kani ka mental illness te kita ki long ba penya phere ka barem ba de kani wo man cha long kani man cha kani man ta ka long ka mdei lang ka pi ka man ta ka ki bu kini ka ha kani ka an mdei tang ki doctor mdei tang ki psychologist dan ki social worker ki badai hendri hang ni ki donru ki ba ai bor lang ki badan bor kum ki caregiver ki nong sumar jong ki nong pang kitar ki ki NGOs kitar ki don hok lang paki ni ki bor jong human rights kitar ki don long ki la ban form ki committees kum kana ka state government ka la ban de ka state mental health authority na ka center ki de ban chna ta ka central mental health authority ki don de ki ni ki review boards ki ba ki la bo ba kini ki judge committees ba ki boards ki de ban pet kumno ban penya ja kane ka an bat penya ja kita ka finally ka de ban ya kumno ban sumar ya utaba ta na kani judging pang Ti kumba pi batai mentan ba kani ka an ka don ru ka kendon nam ta kini ki jaka sumar ki kita ki kendon pi kum kani ka an ka don ka kendon ka ba ki khamlong perkhing hi kumno ba ki jaka sumar ki de ban long ki kita ki facilities ba ki nong pang ki de ban yo kum kita ki pi don ru ki let's see phila ju i ki cinema la ne kum ki por man sha de ki pni ya kata ki bapang jingmut jing perkhat long ba shu sa set patok ya ki ni kani ka an kam sha kita kala bu de ki kendon ki ba perking ba mla ban pinchu sumar ya ki kum ba sumar kum ki ba sha set patok mde kata makini ki di nong pang pi phiap sumar ya ki de ki jing sumar ki ba long advance ki ba long ki ba accept internationally kum da by international standards kum ba le shawi ki ba long advance da kum kita ki treatment ni ham aya ki ti kum bangi ju os ngomo man la kapor barok ki kran chapang kani ka MHIS scheme de ka bade ka health insurance scheme hatu kini ki jingpang jingstom la kan thop ha kani ka health insurance scheme pi hadu menta kum banga tip menta te kum banga tip manga te rai hadu menta kani ka mental illness la pang je ka jingmut ju berhat ka kempat pediang pinda ong bapang kum ta na po yu kim pediang ya kata ka insurance mo hendrai kani ka kala pinshai ba kala abu ba pim dei ban discriminate kani ka mental illness ru ka dei ka wei na ki jing pang te phi dei ban pediang ya kata la ki stom ki lithia hospital ka dei ban pediang ya ka bill jong kini ki nong pang ru te kata de ka wei ka provision jong kani ka ti ka kamram jong ka sarkar ha ba dei ba kani ka an ti ka sarkar ka don ru ka responsibility pi ban penya ya kani ka an chakmat namar ba ki brio ki papang kumni ka jajing pang ki don kam ya ka jaka sumar te nei kin yo kita ka jaka sumar nei kin yo ya kita ki dekim kwa pi kani don kani ka an ka bu ru kita ki kum ki sheltered homes kumba long kadika kam de ka hospital long ki ding ki yeng hendrai ki yeng ki ba ki don ki ba ki la pan im suk im san long sha ba kin lech po community te sakawairu kadi ka kitu ki khot ki halfway home te kita ri ki ka kamram jong sarkar ba kan chna nabanta jong kini ki nong pang te ka wairu ka sarkar kadi ban ai ban make provision bakin yo baki kino ki nong pang naka no ka ban naka jella baki de ban yo long ban lech sumar ha ka jaga ka bajan mdi bakin lech sha jangai bakin yo jing sumar ta hajan ki de ban yo ro ka dor ko byang baki la ban afford baki di ki dawai ru ki balong ki balong advance mdi ki ba shulong malumala te kata ri ka bo ha ka sarkar te sakawairu ka bu te sarkar bakan chna ya ta state mental health authority but ka state review board long kita ki committees long am ko amar ban jelio kita mar wi long ki bun ha ki tanat khot ki badai bandan ha ta ka committee te kini committee ba ki board ki ban pet kan thop mdei tang ya ki nong pang mdei tang ya ki hospital ne ki jaka sumar mdei baro from ki professional ki ban register ha ta committee kino ba pi long in the ong menta ka department kino ba te ki la ban dei mdei ba ai duai pharing la ban dei ba ai dawai khasiru
la ban di ba ai dawai yu tambah kidi ki sumar kini ba pang jimut jiprakhat kum kita ru kidi ban register la dia marpa ki sumar ye ki nong pang ki ba shitom ya ka jingmut jiprakhat kum ba kila define ha ka act ที่มันตาเงินได้กันก็มันตากระปอนเงิมละบรรยายละนะคะโควิดขัดขันได้กุมโนทารายกะละตากันนี่ก็โควิด19แล้วนี่ก็โควิดขัดขันได้ยากะจมุดจะประคัดจงกิบริว katakin kawai naga mensha kan mau da pulian kor kubor e bro ki ong ba ka mental health kadika next pandemic marba ki ong ba ka ta si buan ka jengmut jeng prakhat jeng ki brio buan ki ningkong ni ki dang prakhat ba ka rate of suicide e kala ki honre ki la lap menta ba kam dei si sha kum ta honre ka ki brio ki la kup hi pinda pai ka first wave ba ka second wave ki brio ka la ban kup honre ki dei ki ni ki brio ki ba sa marwai ki ba don jeng pang lupa ki bom don ka support system ki ba du kam do jam ya kum kita ki brio ka ta ba ibuan ki ba ki la yo tu jing pang ba omne ka depression don ru ki ba yo don kita ki anxiety suicidal ideas ki dang ba tip kan long kum no nang ni sakmat kim la ban prakhat su te ka don hi ka jing ta mo ya ka im ka san ya ka jingmut chu prakhat chung ki brio mla ban ong ba kam ta muncha namar ba podang don ka infection ri kum po me khalya mata tip kan nongot ki infection phila ban try kan nongot ki ba yo infection กัดกระจิงอีมันตาติกะละคำเฮียเลยกะบ่า คำเฮียเอ็มตะบะลองดะเข็นตุตลใส่กัดไล่ลักไอ้ตะกะละปอยตะกะนอนนะติ ยิมละบันอง เตตะบะลองหากะจิงมุจุประคัดตะใส่กะละตะเฮียบรอพี่เวยนะเวยบริวดันบิไตจิงคุสไลดันบิไตจิงเตียงเตกะตะไอพี่ประคัดอีเตละตะกะจุรปลากะตะจิงประคัดกะวันสกะจิงฉับเตียงมนวดชูตะมันมีในเยียงรูมนวดชูตะมันเลki kam ki jam ba fizu le te kita ki long haka ta ka kam ka la man ka ta ที่ก็ไอ้ก็กันจิงกันตู้กับพิกว่ามันอายชะกิปัดบะกินองเป็ดกิจงนี่ชะพังกันในกาอ่านแต่ชะพังจงกันในกาอ่านก็เวเลยก็ตัวกาอ่านก็ได้นำบรรดาจงกิปัดบะฮีก็ได้นำบรรดาจงกิน้องปังกิบปังสตอมกันในกาจงปัง mental illness แล้วในกาจงหมดกับบัวประคันแต่ก็ได้นำบรรดาจงกิบันไอบัวเด็กบากิดันก็ฮอกบากิดีบากิละบันไรฮีแต่ละดีอยากจะจงสุมาจงกิแต่บากิมดีบันเชฟเตียงรูบันวันสุมาเชกิจักะบาไอสุมาร์กมินิจะจงปังmar ki la ban decide hi maki ke e ga jing sumar baki kwa ban shim bar ke e ga jing sumar bakim kwa ban shim te sakawir ngo kwa ban ong ba ki bun ki persang ban lane ban num perkhat long ban kiar ban wan pha sumar ada ki don kum kino kini ja jing pang la ban ne na ka jing le ran lane ka jing san yu ben lane ka jing su arthatien ringa kwa ban ong ba kum ba de kino ki jing pang la da yo ban sumar kham kloi kham jam ru kham kloi te ngakwa iki bakin wan sakmat bakin wat jing sumar kamla ban de kam de ga jing pangru ndei tang man sia selok ru la ban tip phi ka wei jo ko prevention man ta baki ong ya ka depression bar ka suicide ki ong tang da ba ya kren ru kala ban penduna sibuan ni kini ki ja jing pang te kam dei e ba don kam ban hap ai da wai ndei e don kam ban ai ki wi ja jing sumar te tang da ga jing ya kren counseling la ne therapy ka ala ban pinjam pinkot yaki คุบเลยบะบะเป็นชายฮลอกันนี่กะพังติงางกว่าบันอองเนี่ยกีปัดบะบะรอบะกันนี่กะอ่านกะละดอนนักบันตาจงพี่บัญญารับน้ำตาจงพี่บนกีเอกิจิงมันตัวแบบพิละบัญญอนักนี่กะอ่านติงกันตุยพิละดาพี่ดอนกะโนกะจิงเอพิละรูบันเลยชากินิกีเมกาลายาสเตทลีกัลเซอร์วิสออธอริตี้บันวัดก็มีกันนี่กะจิงรับบะละบัญญอลำบากกันนี่กะอ่านตั้งกะตาคุบเลยชิบวนหาดุกินได้กันโดเบียงปัด